Ngi la poi sha ka bynta kaba kut noh jong une u snem 2024 sa tang katto katne por, bad ngin sa kam pat sha u snem thymmai u 2025. Nga shim ïa kane ka bynta ban ai khublei snem thymmai ba suk ba kmen ïa phi iwei pa iwei. Ai ba u snem thymmai un long u snem uba dap biang ha baroh ki liang, ba phin nang ïoh ïa ka met ka phad ba shait ba khlaiñ kaba khiah krat. Phin nang ïa bit ïa biang ki kam ki jam, ki jingtrei ki jingtah ki jong phi. Kumjuh ruh ki heprit ki jong ngi, ki samla pule jong ngi ba don hapdeng ki jingpule, ba kin nang lah ban ïaitei ïa ka lawei ka jong ki lyngba ka jingminot ha ki jingpule ki jong ki. Kum uwei na ki nongshong shnong ka jylla ba dkhot ka jaitbynriew, uba ju don bynta ha kaba bun ki liang ha ki imlang sahlang. Kaei kaba nga mad bad shem ka long ba ki jinglong kiba bakla bad kiba duna ki jur haduh katta katta ha ki imlang sahlang ka jong ngi. Ka jingkynthoh, ka jingkynnoh kiba khlem nongrim ïa kita ki briew kiba mih shakhmat ha ki imlang sahlang ka jur haduh katta katta. Te nga sngew ban kyntu kynpham bad ban ai jingmut ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei, ïa ki imlang sahlang ka jong ngi, ba to ngin ailad ïa ka mynsiem ban ïatei para ma ngi da kaba ngin bret noh sharud ïa kine ki jinglong kiba duna kiba don ha ki imlang sahlang ka jong ngi. Hynrei ngin ai jaka ïa ka jingïaburom markylliang, ka jingïapyndem markylliang, ka jingïatreilang, ka jingïatylli, khnang ba ngin lah ban kaweh ïa ka lama jong ka jaitbynriew sha ka liar jong ka jingjop. To ngin kiar noh na ka bishni pihuiñ, ki khana lorni bad kiwei kiwei ki jingduna. Namar kine baroh ki dei ki jinglong ki bym ïatei satia, hynrei kiba ïalam sha ka suba bad tharai sniew, ka jingbym ïasngewthuh jingmut bad ka jingïakajia ha ki longïing ki longsem bad ha ki imlang sahlang ka jong ngi. Iwei pa iwei na ngi ngi don la ki jong ki jong ki jingduna, la ki jong ki jong ki jingbakla. Hynrei to ngin ym ïa thaw bad ïa kdew ïa kita baroh, hynrei ngin ïa pyrshang ban ïatei ban ïa pyni para ma ngi. Kane ka long ka bynta kaba kongsan haduh katta katta na ka bynta ban kyntiew ïa ka imlang sahlang bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te to U Blei un nang don ryngkat ha ngi kum ka jaitbynriew, ha ka imlang sahlang ka jong ngi, ha ki longïing ki longsem jong ngi, ba ngin nang ïa kiew shaphrang ha baroh ki liang, baroh ki bynta jong ka jingim jong ngi. To ngin saiñdur thymmai ïa ka pyrkhat pyrdaiñ ka jong ngi, ba ngin wanrah ïa ka jingkylla ha ka pyrkhat pyrdaiñ lane ngin wanrah ïa kata ka mental revolution, ba ngin long ki briew kiba shai, ngin long ki briew kiba kloi ban ïatreilang, ngin long ki briew kiba don kata ka mynsiem ban ïarap iwei iwei pat, ba ngin pynduh pyndam noh ïa ki jinglong kiba duna ba don ha ka imlang sahlang ka jong ngi. Te to U Blei un nang kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei ha u snem thymmai u 2025 lyngba ki kam ki jam bad kiwei kiwei mynta ha ka jingim ka jong ngi. Khublei shibun.